Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Dei namar ba ki wan lang shapoh Majai, ki wan lang shapoh. Ki khleh lang te ka dang, ki long kiba ithuh ïa nga, namar ki la wan shapoh Majai, ki la wan sha ka iti ka Kalibari. Ka kynhun jong ki nongïalam jong ki saw seng kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples, ka Hynñiewtrep National Youth Front, ha ka 5 tarik u Nailaber 2020, ki la leit jngoh ïa u Sordar ka shnong Umwai, u Bah Tyngshaiñlang Wanwar, uba dang don hapdeng ka jingshah sumar ha Shillong Civil Hospital, hadien ba u la mynsaw jur na ka jingshah thombor ha ki mynder ri bad ki bar jylla ha ka 28 tarik u Rymphang 2020 ha Ichamati, hadien ba la wai ka jingïalang pyrshah CAA bad dawa ILP ki seng bhalang. Kum ban shu kdew hangne, uwei u dkhot ka KSU, u Bah Lorshai Hynñiewta, u la duh ei ïa la ka jingim ha kane ka jingjia. Nga don katto katne kiba ithuh, saw ngut mo. Kiba ngi ithuh. Tang ba bun hi kiba ngi ithuh durkhmat. Tang ba ka kyrteng pat ngam tip te. Durkhmat ngi ithuh. Tang ba kumba nga ong, ba iti iwei ba don hapoh Shimati, ïa ba ngi la dep list kut ïa ka kyrteng jong kito ki mynder kiba mut ban bom. Ba shim ïa ka jingim jong iwei i samla mo. Bad kumjuh ïa nga. Te ïa ba ki don haduh 90 ngut la dep ban shim lut ïa ka list ki kyrteng ki. Lehse nga lah ban ïoh ïa kata ka list. Te kine ki pulit ki la wan shim na ka statement. Em, haduh kat kine ki sngi na ka liang jong ka police department pat don ba wan mano ban kylli jingkylli halor kane ka jingshah shoh jong nga hapoh Shimati. Na ka liang magistrate? Na ka liang magistrate kim pat wan. Na ka liang jong phi phin file ka FIR? Em, na ka liang jong nga da shisien ba kumba nga ong ka kali ka la julor, ka mobile ruh ka la hap, bad ka jingim ruh ka la lait. Te nga hap ban file ka FIR. Lano tharai phin file ïa kane ka FIR? Ka FIR ngan file tad haduh ba nga la mih, namar mynta nga dang don hapoh hospital te nga long kumno. Mar shu mih na hapoh hospital ngan leit ban file ïa ka FIR. Namar nga don lang hato ka sngi mo ka meeting. Nga don lang hato ka meeting. Te namar bun hi kiba ong ba ki don ka khubor ki ong ba kata ka jingpynshit dei jong uta u Susan Das. Hynrei namar ba lehse na ka liang jong ki la don lypa ka pre-plan namar mo ha ka bym poi pyrkhat to da la wai ka meeting bun hi kiba la leit phai, ki trai shnong ki leit phai. Hynrei mar shu kut ka meeting pat ki wan ban thom na ka bor ban ki la don sang khyndiat ngut. Te kane mut ka don lypa kaei kaei kaba ki la don ka pre-plan phi. Katkum ka jingïaphone jong nga bad kito ki trai shnong to ki ong ba haduh mynta na ka liang jong ki shynrang ki la duna. Te don kiba ong ba u don uto u Singh uba don mynta hangto hapoh Bura Dunar, u dei u Manipuri, ki ong ba u la phet sha Bangla. To u dei uba dei ha khmat ha khmat ba don ka dukan hapoh Shimati. Te hynrei kiwei ki ong ba don kiba la phet sha Assam. Te haduh katno pat kiba dang don namar ba ki Khasi haduh mynta kim pat nud ban mih namar ba ha kito ki jaka jong ki kim nud ban mih tang hapoh ki ïing namar ba ka dang treikam kato ka curfew. Kine ki Khasi ba sah hangtei ki ïoh jingïada ne? Mynta kato ka miet sngi dum to ki phone ïa nga ki ong pynphone lem seh ïa kiba phi ithuh. Nga ba dang mynta shiphang ki sdang ban kawang maw hapoh Pyntha. Te nga to ka por pat nga phone ïa uwei u paralok nga pynphone lem ïa u MLA. Wan phah ïa ka police department ba kan leit lem hangto ïa kaba shah thombor ki Khasi. Ki don artylli ki ïing ba shah kawang maw. Ha kato ka miet, ka 30 tarik bakla. Ka miet 30 tarik. Ïa mano ba kawang maw? Ka phi. Ki ong ba ki maw ki wan beit na ki jaka ba ki don ki ïing jong kine ki Bangali. Te lehse ba ka ba dei ma ki. Ha por ba nga mynsaw mo, ha por ba nga mynsaw nga mut ban, ba nga wad jingïarap, kumba ong ba i Bah Dona, i ba la ïarap ïa ka ban wan shaw, ban wad pulit, ban leit buh ïa nga hapoh hospital. Te kato ka por ki pulit ki ong ïa nga ap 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 ngin shaw shuwa ïa phi ka met jong phi. Te nang nga peit ba ka dei ka met jong Bah Rit. Nga ïohi. Te ki sei napoh nala. Ka surok ban leit sha Khawbrin kaba ngi ong. Kata ka surok Khawbrin ki seng ki pulit na nala ki ong ïa nga ap tu sa leit lang nangtei. Te nga pat nga don ka kali la jong nangtei ha main road. Te nga ong em em ngan ñiah ïa ka kali la jong. Ngam kwah ban buh hangne, te nga phah ñiah ïa ki pyrsa jong nga. Te ñiah pyrsa jong nga. Na shadien pat ka buh ka kali pulit kaba thep ïa i Bah Rin. Te ba ong ba ïadei bad u para mo. Ha ka por ba na ka liang jong nga, ki phone kitu ki nongmulong. Namar nga ngam tip shuh ba phone ïa ba ha ka mobile. Te ki phone ïano ïano kim tip, ki phone ïa kawei ka paralok jong ngi, te ka dei ka pyrsa jong nga, ka sah sha Shiboi sha Umran. Te na Umran ka phone pat sha Umwai. Na Umwai pat ki ïoh jingtip, te ki hiar pynstet ki rah da ka kali jong u khun mama jong nga. Te ka kali jong u khun mama jong nga u wan bad u para jong nga. Mut wan shaw ïa nga hapoh hostel. Te da mut wan shaw ïa nga hapoh hostel. Kim tip namar ki pyrkhat trai ba nga te ngam lah shuh ban ñiah ïa ka kali. Hynrei don bok kata ka por wan mih u pyrsa jong nga. Pyrsa uba shongkha ïa ka pyrsa jong nga, u dei u pyrsa trai. Uba shongkha ïa pyrsa. Te ñiah ma i kine kali jong nga. Te kata ka kali jong u mama jong nga pat. Wa don para, wa ban kit noh pat ïa u Bah Rin. Ha ka jingshisha ngi dap ka jingsngewlyngngoh. Ngi sha marmar sha ka sngi ngi sha lei ka. Ha ka liang police men ka shim ka statement na ngi rangbah. Te hynrei mynta ma jan ïaid ïa katno sngi. Hynrei tang ban wan kylli, tang ban pyrthaw. Kum ka lynti ba dei ban kylli nga sngew ba ka dang long jar jar. Te ngam tip kaei ka daw ba ka policeman kam shym la wan ban kylli. Hynrei kata ka sngewthuh hi ka liang ka police department. Ma ngi ngam tip ka daw balei kim wan kylli. Hynrei shu long ba ngin ym sngewphylla, kaba la jia la jia. Ngi la duh la jong uwei u samla jong ka jaitbynriew. Hynrei long kam dei pat ka jingkut. Ngi ïakynduh u rangbah ngi sngew ba trai shnong tu tip kham ma kaei ba la jia ba man tu ka sngi ruh. Ki bun kiba dang mih kyrteng. Ym dei tang 8 ngut. Kumba long ngi dang ïohsngew ruh 90 ngut don ba la don kyrteng, ba la lah ban ithuh kyrteng. Hynrei wat kita ki phra ngut kiba la kem ruh haduh mynta ngim tip shaei ki set. Nga tharai wat phi nongthoh khubor phin pat ïoh shon duri ïa ki ruh. La kem shisha ne ym kem. Te sngewbha da kem shisha dei ban ïa lynti kaba shai kan. Ma teng teng hi da kem hi khot seng bhalang. La shai la mih headline la mih bad dur bad dar. Hynrei kum kine ki briew nga sngew ba haduh mynta ki la dei ki criminal nga lah ban ong. Tip ki briew shano ngim tip. Te hynrei na ka liang jong ngi ngin sa pyrshang ban wah shaei ki don. Ki kem bad ki set khnang ba kan ïaid ka lynti ba dei bad kita ba dang jah bym pat ngat ruh nga tharai ka liang ka police men ka dei pyndep la jong ka kamram. Ngim kwah ban ong ei kata jingtyrwa ka sorkar ban kan ai jingïarap. Hynrei ka ngi angnud ka long ba khmat tam long ki aiñ kanun ban kyndang noh ki mynnor ri hapoh ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Hynrei kata jingtyrwa jong sorkar ban ïarap kine mynsaw. Kata ka shong sorkar hi, ïa mynta ngam pat kwah ban comment ei. Te ba khmat ka thong jong ngi ka long ba ki aiñ kanun khamtam ka LD me leh kren ba kata. Hi, jingshisha kum nga la kren ki sngi ong ba nga byngiah ïa kane ka democratic movement ka jong ngi ban pyrshah ïa ka CAA, ban ju por ngi dawa ïa ka LD. Haduh bnai Nohprah, ngi ki sdang naduh 4 tarik jong Nohprah ter ter. Haduh kine ki khmat tang ïa ter ter ngi teng shakhmat kine jingïalang ka jong ngi. Kam shym la don kano jingjia. Hynrei tang tu ka sngi ba u Shomti ki mih kine ki baroh. Hynrei haba ngi wad ki input kiba ngi ïoh napoh ka long ka jingjia tu sngi kam dei ka jingjia ryngkat. Ka dei long well plan jong ngi bar jylla. Te nga sngew ban ong ba kam shym mut ba ngi thaw ngi ka jingkulmar, hynrei kumba ka long mynta ngi bar jylla ki thaw ka jingkulmar. Nangthie nang Shomti mynta ka por kylleng sngewbha. Ba ngan ong detail haduh kata mano ba don kti ïa kata ngan ym pat lah ban ong, hynrei ngi nang leh la ka jong homework. Ki don ki paralok parajor jong ngi ba don ki bynta ruh ki ai jingtip. Ba haduh ba sngi ki la lum shi jaka. Ba ki lum shi jaka ryngkat bad ki kita. Kam shym mut shu shong tu ka dei pa plan kumno ban attack. Ngi shym la ïoh jingtip shaphang kata. Hynrei ynda ki briew ki la wan beh shi jaka ba don ngi ta por dep jia pat. La ïoh jingtip shaphang kata. Ngan ym ong kumno nga la phet hynrei shu long ba tang pha la bok noh sip. Shu long ba jingsngewsih ka long ba ngi duh la jong paralok parasnam. Ha jingshisha nga tharai kum ka long mynta lei hapoh ka jylla Meghalaya dei kawei ka tnat kaba khlaiñ bha ka intelligence. Kum ka long, kut kam. Hynrei ka don ka jingsngewlyngngoh tu sngi ba wat ki pulit kiba don hangto tang ka tiar ym don. Ka long loose la ka kum pyrkhing pulit ka. Nalor kata ngi pynlong jingïalang ruh kaba jaka ba long sensitive, tharai policemen ka kor sorkar ka dei sngewthuh ka ïa kane police ba. Tu ka jaka khamtam bun ki bar jylla. Teng teng phi long jingïalang ka Mawphran ruh. Tu po Mawphran hi sertap pulit. Sa katu area khamtam long border lei nga tharai phi ka dei sngewthuh. Lei ngam tip na ka daw aïu ka jia ka long katu ka rukom ka. La kam ïoh jingtip ne ka kheiñ sting ne na ka daw bynta, na ka daw ba kumno ruh ngim lah ban sngewthuh. Ka first instance ka ban sngewthuh ma ngi, ka task kaba nyngkong ruh committee ka long ba katu ka magisterial inquiry ka long ban ïakynduh ïa ki victim. Khnang ma ki ki dei ki witness kiba khlaiñ ma ban ai witness. Phi, une u dei u victim. Um dei tang victim, plus u dei u local. Te un ithuh lut ki briew hangto baroh khoit. Te ngi long, nga ïathuh ïa phi, na ka liang jong ngi seng ngi long down. Namar balei ki tieng ban ïakynduh ïa une uba thiah hospital hangne. Namar ïoh u sei lut ki kyrteng baroh khoit ïoh hap kem shuh. Phi, te mynta ngi kwah ban question ka government. Ka long ba phi mut ban protect ïa ki briew hangthie ne phi mut ban protect ïa ki ban ym jia jingjia ne phi mut ban pynngat ïa kine ki victim kiba shah shoh tu sngi. Phi, ha jingshisha dei ban kem ma kine ki briew, kine ki briew ong ba la kem ki dei ki murder case. Ka dei ka murder case ma la ïap briew. Phi, une ruh u dei ba u shu lait im da ka sait. Ïa une ruh la dei ban pynngat attempt to murder ka case une. Te hynrei uta u briew uba long sohpdung ha katu ka jingjia. Ym don ba na ka liang jong ka police department ki khlem wan tang ban kylli jingkylli ïa u ruh ban shim ïa ka statement. Phi, ngi i ki jingjia ba ong ba lam mane da jia ha ngi seng bhalang, da don jingjia barit baria pa hangno hangno ruh nei. Ki la mareh wut lei lum kyrteng mano ba wan, identify mano ba wan, wut wut la dei. Hynrei mynta ïa u briew ba lait na ka ïam, uba don hangto ka jaka, u dei ruh u local de nangto, uba lah ban identify baroh kiba don kti hangto. Balei kim lah ban shim statement ïa u? Phi mut wan ai luxury, I mean kane ka deluxe room hangne la biang. Ban pynthiah deluxe room ïa u. Phi mut kata dei ka kamram jong ka sorkar. Kamram sorkar long ban kem ïa ki briew kiba long involve baroh khoit. Ma nga nga tieng ba ïa ka police department ka salia ban shim statement ïa une, ïoh mih shuh ki kyrteng. Mih shuh ki kyrteng shatei hap leit kem shatei. Te kim kwah ban pynshitom ïa la jong. Ki kwah beit ba ka situation ka long normal na wut wut ban ong ba situation ka long under control, long normal. Kata ka dei jingkwah jong ka government. Hynrei ngan ong ïa phi government, lada phim kem ïa kiba don kti, lano lano ruh em kan ym, ka situation kan nang sniew. Kem ïa kiba don kti baroh khoit. Bad kaba suk ba ban kem ruh kumba ong ïa phi, ki don ki local kin sa identify, kin sa ai ka kyrteng. Te ka police ka dei ban kem kyrkieh wut wut ïa kiba don kti baroh. Ym dei tang phra ngut kiba pynlong thma tu sngi. Ngi i ha katu ka video kaba la circulate. Ki local ki don ïa ka, ki lah ban identify ïa ki briew. Kem ïa kita. Dan ngin sa ïakren ïa ka jingjai jai jong ka jylla. Bad kawei kaba ngin ym klet ka long ba ka sorkar lada kwah ban jai jai ka dei kawei ka dei ba long ba lah ban pynurlong ïa ka ILP. Kata ruh kan pynjai jai. Phi, kane ka issue ngim dei ban klet. Kane ka mih na kaei? Ka mih na ka ILP. Te ka situation kan ym lah ba phin ong ba phin pyrkhat ba ong ba ka situation kan long jai jai noh. Namar kumba long mynta, phi i mynta. Ym tip kumno ba leh. Ki la mih kylleng kylleng mynta ki jingjia. Ka mih na ka jingbitar na ka jingjia hapoh Ichamati. Te lehse da phi lah ban kem lei ïa ki briew, pynshitom katkum ka aiñ pynïap briew. Bad kata ka jingpynshitom ka dei ban long haba shai. Mo, ngin i ba ki shah pynshitom shai ïa ki briew kiba don kti ban shim ïa ka jingim ban pynmynsaw ïa ki briew. Te kane ruh lah ban dei kata ka jingjia jong kine ki sngi ka lah ban dei kawei na kita ruh. Kaba lehse ki baroh baroh ki la ïohi ïa ka jingjia, ïa ka jingshah lehbeiñ jong ki paralok parasnam jong ngi. Te ka sorkar ka dei ban mardor ban kem lut ïa ki briew kiba don kti baroh khoit. Kata ka dei ka jingkwah.